Kajing ai bat kajing ba kajong Blei U Jesu Christ shapi hagini ka step. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Ginya pule na ka shiti ka baar jong Petrus kal nang balai kerkhot ka bakandai. Utrai le tot shapang ya jingkular kumbadon ke banyo ya jing le tot. Henry uyai sha aslam bat pi. Ubam daman ya nuru banjot no. Henry babaro ken poi syaga jingkala ka bamot. Ktien ka jong Blei ka yathu yangi. Shapang ka jing sngo jogi babon ki brio. Haga bay day bat ka jingkular ka jong utrai. Ba un sawan biang syaga ni ka perthai. Bat ka jiwan arsian ka jong utrai kan saja haga ba unrong no ya ka balang shaladihi. But unwanru ya ka ban sanshar hagani ka perthai. But unlongru us jong baro kis unlongru utrai halor ki hima baro. Henry naga bentakan dia ka jingkular. Namar ba kamshim leja wat hadin balaya lap laya thulpa dagi babon ki bril. Baga jingwan ka jong utrai kalajan ka jingwan ka jong utrai kalahajan. Badai namar kata kadau bun sien ki shimbu utrai ulale tuot syapang ka jingkular. Henry wa apostol Petrus open syai ya ka jing shisha. Kadau ba U Blei U Jesu Christ shim lawan kloy syakani ka perthai. Kadai na kadau ba umman ya nuru banjot no. Henry babaro akin poi syaga jingkala ka bamot. Ka jingkel di kelong lara utrai uwan haswa bafin kala ka bamot. Ka ika banjai ka jingim ka jongpi. Lise don ki bakala ka bamot hauni usnam. Lara jab utrai uwan no menship snam. Ka bamot kito ki bakala ka bamot. Mentau usnam. Kila do no ya ka jingpenem. Bat ka jingjot ka basyirkai na ka benta jongki. Bat ka longru ka jingjot ka bapam jukot. Henry ngiyo iba U Jesu Christ ula pentut ya ka jingwan ka jongo. Ka jingwan arsian ka jongo. Baro ka day na ka daw. Ba shim lamon ba ka wairu ka mensim kan jot. Bat ka long ka mon ka jong Blei ba baro ki mensim ki ba kodor. Ken wan syaga jingkala ka bamot. Tadena ta kadaw ka sengi ka bamenta. Aingo U Blei ba Christ Jesu parsyam la wan syaga ni ka perthai sasisian. Namar haba Jesu Christ la wan sasisian syaga ni ka perthai. Ka jingkelap gospel kanam don syu haga ni ka perthai. Tadena ta kadaw ni aingo U Blei ba Jesu Christ parsyam lawan. Balada pios ngawi kini ka jingnya selok ka balengkot. Nakwa ba fin perkhat bat fuson ya la ka jong ka jingem. Lada pila penbet ya la ka jong ka jingem baru nong penem. Aingo U Blei ka bamon pila penkre ya ka jingwan arsian ka jong trai. Lada fin patsyam la penbet ya la ka jong ka jingem. Fin patsyam la kala ka bamon. Fin patsyam la pediang U Jesu. Ka bamot pempat syamla penkre ya ka jingwan arsian ka jong trai. Tadena ta kadaw aingo U Blei bang pinang la ban yo sngo ya ka ni ka ktien. Ka ba U Blei uang ngamman ba ka weru ka mensim kan jat. Ka we ka mensim akhmat jong Blei ka kham koridor ban ka perthai baro ka we. Tadena ta kadaw ka ktien ka jong Blei ka ong lara briu yo ka perthai baro ka we. Undu no ya ka mensim kan bentoy ayu. Tadena ta kadaw ngi aingo U Blei hagri ka klimat ka bamenta. Banganget skem. Ba ka jingwan ka jong trai da shisha ka lajan. Tangka wei ka long gidon kam. Ya ka ban penbet jala ka jong ka jingem. Ban kala ka bamot. Ban pai kmat shu Blei. Ban penkre ya ka ta ka ban yeshem baru trai. Hakan nuka klimat ba unwan.
Ito Blei ke jing su no rengkat bat pi ke singi baru ke wei. Wanum klet U Blei je pi kumba pilong. Amen.